To paralok, ha kane ka por ngan pyni ïa phi sa une da uwei u jait dawai. Ïa une. Peit u, u ïa mih lang ha kajuh ka jaka. Une shi jait, une shi jait. Une de, dei juh jait une. Une, nga mut ngan pyni ïa phi ha kane ka por dei une u jait. Peit bha kine ki sla, kine ki thied. Khlong une u thied shapoh. Te sa shet dawai. Te une nga ai kyrteng u dawai bang ja. Kito ki briew kiba bang ban bam ban dih na ka daw ka strik lah ban ong te kim bang ban bam ban dih. Ai da une kito kiba dei met kin bam ja shiphang shiphang. Te kumta itynnad i shi rukom mar ba kine ki kymbat ki ïa mih lang kumba long ngi ki briew ruh. Ngi shong lang bad bhoi bad war bad lyngngam. Ha kajuh ka jaka kajuh ka shnong te peit kine ki kymbat ruh kim ïashun ki ïa mih lang. Ïa une nga shet dawai khñiang khyllung, nga shet dawai pynhiar kpoh to. Te une te u dei dawai bang ja, kynmaw bha u dei dawai bang ja. Te khlong une u thied shapoh. Une u thied da phi khlieh to u mih dud peit. Une mih dud. Peit ngan bam, u long u thiang, sma sma u bih bha, peit ngan bam. Oh, sma u bih. Bang bha da bam long byrthiang. To bang bha bam u dei u dawai pynbang ja. Te wat ki khyllung ruh kumto lada ngi ai kine ki dawai ki bam bha ki sngaid ki plung. Nga ai dawai khñiang khyllung ruh kumto. Te kiba bun bha na ki kmie ki kpa ki wan shim dawai ki rah khubor ki ong u khyllung jong ngi te mynta la sngaid bha la plung bha namar ba ka ïadei ka dawai kaba nga ai. Te ha kane ka jaka u don bun tylli kine ki kymbat peit bha. Une uwei lei ba la heh. Une ngan sa khlong noh ïa u thied ngan sa shim. Une ba la heh bha peit. To ynda la slem slem u sa pur shatei shi jrong. Kiew shatei jrong dieng. Te kumta lada don mano mano na pdeng jong phi kiba ithuh. Sa peit shim pyndonkam ïa une. U dei u dawai bang ja. Te don mano mano na pdeng jong phi kiba lah ban ithuh te sa pyndonkam ïa u bad sa mad hato u pynbang ja ne u pynngiah ja. Shisha te nga ngam thok. Tang ba ngam lah ban ong ïa baroh ki jait met u ïadei. Don ka jait met ki briew ki bym ïadei bym lehse ka met jong ki bad ka bor jong dawai kam ïa shah. Te ki long hi kumjuh. Te kaba kham bun hi ka long ba na ka 100 lehse 50 60 ki lah ba une u dawai treikam. Ba ka long shisha ngi shem shisha ba u long kumta. Te ha kane ka por nga tang kumta hi. Lehse nga dang ïohi sa uwei u jait hangne u don ngan pyni lang hi. Peit une te phi ithuh phim ithuh ngam tip. Sa bishar hi sa peit hi phi ithuh phim ithuh ïa une. Peit ngan da kheit ïa une u sla hajan khnang ba phin ithuh peit une u sla. Ki long kumto ki sla. Te phi ithuh phim ithuh. Sa bishar hi ma phi. Une te nga pyndonkam ïa kito kiba ur ba hap jrong dieng, kiba kylla kali, kiba shah shoh. Kumta ter ter ngi kynduh ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki nongsumar. Don ki case kiba shah shoh shah tied ha ka jinglong briew ngim lah biang. Te don da kiba hap na jrong dieng. Don da kiba kylla kali kumta ter ter. Te nga sop lang da une. Nga dung da une, nga dung da kine ki sla ruh long, dung da kine ki thied ruh long kine. Te ïa ka snam mala u kloi lan bha ban tan. Nga kynmaw don uwei u khynnah hangne shnong hi, uba shah shoh hapoh Shillong, ki sei noh napoh Civil. Bad ki sa phah sumar ha nga, nga sa sumar dei tang da kine ki kymbat. Nga lung da bad kiwei kiwei da ki kymbat khloit. Don ki kymbat kiba nga la pyni shakhmat, don ruh da kiba ngam pat pyni. Te nga dung lang bad kine. Te kumta uta u khynnah uba nga sumar, kaba pynlyngngoh wat ïa nga ruh, nga pynsop tang shi miet baroh sien ïa ka jingjrem snam jong uta u khynnah. Naduh na kine ki khmat haduh ki kjat, la jrem snam lut ki dieng dien bom dien tied kita ki briew kiba shoh ïa u. Tang shi synsop ka la sngat kita ka snam mala. Te namar kata ka daw nga kwah ban pyni ïa phi ruh kane ka por, lada phi ithuh sa pyndonkam ïa une u kymbat. Peit bha kine ki la por shane ruh kine la. Kine ba syiang dei une ba sngam. Te lada phi ithuh sa pyndonkam ha kita ki bynta kiba nga la batai shakhmat. Te tang kumta, khublei shibun.